Ki Khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Ka IZ Group of Institution Bangalore, kadai ka college babatam na banta ka jingpuli nursing but paramedical course, hospital training, kanyo scholarship but 6% ka kam, haki hospital bahedo ha India but shabari. Na banta ka jingpuli ka jingsiyo ka baret but pila bandaj puli da ka education loan. Pila urban chukol ha number khandai nyo saw san rio pranon lani khandai pran rio laisan tan riway khandai pra. Hatu pikwa baki janjong pikil kuit bha benar kam daka Oswell su hila banyo na barok kidukan kumshi benta ban penslori ki samla jang athamri bhoi bar ka jalahi barok kawai kari Khasi Football Club kum ka kanhun ka ba angnut bar ka babu hakman ya ka thong ban kantiu ya ka jingale kai football ha ka sin ka ban kong ek la pelong ya ka lumpong ya le kai football hamadan kur kalang bhoi rumbong ha ka ba ya ka Khusnam na ka benta ka kanhun ka ba yora ya ka nam la du ka long san lak tingka kat ba ya ka kanhun ka ba wan ba ar kan yo khur ya ka Khusnam ka ba ar lak tingka bat ki trophy ya kani ka tournament la tip kum ka open to all football tournament la play perda ha ka khatsan trik ujliau ar hazar ar Plie da MLA barim jong ka umroi constituency uba ngat lang dhar ubala long kum kongsan haringkat ka jing sakhilang jong sirdar ka raj madan kerdem uba pi makdo urang ba ashnong ka lum dai khla uba ti rempai u president ka ri Khasi Football Club uba lover roy lingdo bar kiwei Haga sengi sedang jong lumpung yale kai ka jingakun kala long ha preng ka Oste Pion AFC bat ka Sunset Valley FC haga ba ka Oste Pion AFC kala la man pelim no ya ka Sunset Valley FC da sago lanon lagu ba buram yai Sherman iba penya ya kini ka opening ceremony yang ni ka tournament yang ni ha kini ka sengi bat kum jong ai kumlai ya kini ki lorong ba Kibadon mapo ke pandal bat ngai ke play ke Khasi Footbal ba lala ban ya penmi berala ban organize ban penmi ban penkre ya kani ke tournament la banong kadai ke ba hampir na giwe ki tournament ki badon hapo karib hoy ke jongi kala dai ke tournament ke bah kala dol ki dai ki dong chimbentaro kumbala depren kita nado arfo tuli ki tim ki besimpenta hagan ke tournament ke jongi tengah ke play ya ki tim balok ar pendri utili ki baya chimpenta bat khantam yakini ki tim ar teli ki ban sedang yakini ki tournament jongi hakani ki sengi bat kunjo ngai khablai lang yaki referee kajing yele ka hi ka tournament hi ka chang hagi referee ban penyaj Kumna bakin peniak kan long ke jingile kai ke bagi tenat ke bagi songkun. Tengah ke belai lu ya ki pajba baro biadon hagani gesni ibawan pencit pensengan ibawan ai mensim ya kinong penkre bat ya ki dikinong yele kai hagani gesni